khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Jaintia Hills Development Society ryngkat ka jingïatreilang bad ka Khublei Germany, mynta ka sngi ki la ïoh ban plie paidbah ïa san tylli ki kamra skul ha RC Eve Secondary School, Mihmyntdu. Ïa kine ki kamra klas la plie da u kongsan jong kane ka sngi, u Gerhard Albert, uba dei u President ka Khublei Germany. Mynta ka sngi ka 1 tarik Jymmang 2025, ha ryngkat ka jingïadon lang u Most Reverend Ferdinand Dkhar, Bishop ka Jowai Diocese, u Rangbah Shnong ka Dorbar Shnong Mihmyntdu, u Bah Abul Phawa, u Director ka Jaintia Hills Development Society, u Father Manbha Pakem, ka Kong Almo P Syiem, District School Education Officer West Jaintia Hills, ki dkhot jong ka School Managing Committee, bad kiwei de ki riewpawkhmat. Kum ban shu pynkynmaw ïa katei ka skul la seng naduh u snem 2004, bad ka la long ka skul ba kyrpang na ka bynta ki khynnah skul kiba wan na ka longïing ba duk, bad ki bym ïoh lad ban pule kum kiwei pat ki khynnah skul. La phiah ïa katei ka skul ha ki ar bynta, kata ka morning section bad ka day section, bad bun na ki khynnah ba duk ki wan pule ha kane ka skul ha ka morning section, bad ki leit trei bylla pat ha ka por mynsngi ban kyrshan ïa ka ïing ka sem. Kumjuh ruh ha ka day section, bun na ki khynnah skul ki dei kiba la kyntait da kiwei pat ki skul, na ka daw ba kim lah ban siew ïa ka bai skul. Hynrei lyngba ka jingdon kane ka skul, kine ki khynnah ki la ïoh lad pat sa shisien ban bteng ïa ka jingpule jong ki. Enable us through the Holy Spirit to live in harmony as followers of Christ Jesus now and forever. When Christ took flesh through the Blessed Virgin Mary, he made his home with us. Let us now pray as we enter into these five classrooms and bless it, as bless them with his presence. May he always be here among us. May he nurture your love for each other, share your joys, comfort you in your sorrows, all our children, inspire them by your teaching and dwelling place of love, diffusing far and wide. Jingjubab jong phi ka long, stay with us, Lord. Stay with us, Lord. Lord Jesus Christ, by your life with Mary and Joseph, you sanctified the life of the home. Dwell with us in our home, so that in our school, so that we may have you as a guest and honor you as our head. Our children and our teachers who move in this school and ask for your blessing. May their shelter when they are in this school, their companions, and they are away. Wai ka Kpa jong ngi, uba ha bneng, jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew. So just to say a few words about JHDS. So JHDS, or Jaintia Hills Development Society, is the social wing of Jowai Diocese. And right from the beginning, this society is working towards uplifting and empowering the poor and the underprivileged in Jaintia Hills. In the field of education, health, farm, and many other trainings that we have done throughout these past years under the leadership of many directors and board members. And in these coming few years, we are in touch with Khublei Germany. We are collaborating with Khublei Germany since COVID time, that is the year 2000, in 2020, we start collaborating with Khublei Germany. And when it comes to this school, how we work together with Khublei and with the school. So it was at the beginning of Khublei, when Khublei was started. So we came here and we met Kong Tina Lakiam. And when we met her, she expressed a lot of passion for this school. She has a lot of dreams for this school. And she jokingly told me, "Father, I have worked with Father Henry Manar. Now you are here. I have a good time with him. I hope I will have a good time with you." I told her, "We will try. We will try." Then, first thing we are doing here is to start the free coaching class. Ïa ka khmat jong phi, ïa ka pyrthei jong ka balang baroh kawei, pyrthei jong Father, Sister, kyrpang ïa ka balang Myitkyina. Phai sha U Blei da ka jingsngewnguh bad kamjooh leh, khlem burom ïa u, namar kine ki khon jong ngi ki khynnah skul. It is said like this: When wealth is lost, nothing is lost. When health is lost, something is lost. And when character is lost, everything is lost. Em ki jingem u jong seng ki waheh, ki bru kiwa pawnam, kiwa ong, haba duh i ïa ka spah thaw, mem duh i leh, ha ong ïoh biang ïa, ïoh i leh, i duh ong ïoh i. Hynrei mem duh ïa ki jingkoit jingkhiah ïa i, ka duh i khajiak. Chitom i, saja. Hynrei kham palat shuh shuh, lada duh ïa ki jinglong jong i, jinglong u bha jong i, everything is lost. Myntoi ruh u stad i, myntoi ruh u pawnam i, namar em i jinglong u bha. So, with grateful hearts, we turn our hearts to God for His blessing through the Diocese of Bamberg, for which our President Khublei Gerhard, Albert Gerhard, Padam Manbha, and myself, last year in the month of September, we all three said, "Let us go to Bamberg." Seeing the need, peit ïa ka jingdonkam jong ki, ki khon jong kane ka thaw, jong kane ka shnong, jong kane ka dong. Ong i phi na i lut ka lut de pyrshang i. Ei khublei ïa ki khublei jong i. Na kitu kiwa em ha ka society jong ki khublei. Ei khublei ïa ki bad kam da lai sha ka diocese. Uwa shah ïa ki u form ïa kane ka society khublei. Ïa ïarap ïa i kam ong Father Manbha ne, kam ong kiwi, wa ka jingïarap jong U Blei, nang em ba jong kam ong Sir Frederick por pynïang ïa i ne, wa ka jingïarap sdang naduh ka shuwa, ka jingïarap ïa i na port Germany, na kane ka diocese Bamberg, wa u Father Hoffer Müller, man u khon jong kane ka archdiocese, bad em bha ha ki bnai mynstep, ïa shem i u Father Manbha, bad Albert Gerhard, Archbishop Rim, Archbishop Ludwig, Albert Thymme, Archbishop Herwig, wa dang rap ruh palat ban ïa nga. Kyrpad ïa ki da em na, to ïarap lem ïa i, na bynta ka diocese iwa em ha ka jingduna. And maybe Jessica, he could be one of your teachers for dancing. Because she's so wonderful. And here we see everybody has his talents. And he has special talents. And everybody of you, students, and all of us, we have all certain talents. And that's our task in our life, to find and use our talents, to practice our talents and to go on. And today, well, many come together with many different talents, especially today on the Day of the Worker. In Germany, today is a national holiday, so when the days of the worker, nobody's working. But here we are working, and I think here we can see what work can really create. And we see it with you, architect, you have done an excellent work, and all those who helped together from the church, and all the different workers. And from my side, I want to thank you very much to have done this wonderful work here. And for all of us, it is at the same time a good motivation to go on. First of all, I would like to thank Father Nampha, because we are working really 100% together. We can rely each other, we can trust each other. And when we started with Khublei in Germany more than 5 years ago, we started already with a very good relation. And one of the first projects, apart from our sponsorships, was that he came and said, "We would need some tuition, we would need some help for the school." And at first, I was not here. I just heard his words about a school where we would need some money, some support. So I tried to find people to support us regularly, because if we just do it 1 month or 2 months, it will not be enough. So we have to do more. And we worked hard on it to find them regular payments or people who would support this school. And then I came here in '22, and I had the privilege to know Kong Tina, and it was very motivating for me. She showed us around here in the school, all the classrooms, and it was very touching. And when I went back, I thought, and I said to our friends, "Yes, we have to do it, and we have to support our children." It was a special event now for me when Father Nampha told me that 100% had passed. And we told as well, and we tell as well our friends in Germany, so it's a perfect motivation in Germany to support more and to do more. And one of the big successes, after having inaugurated Muralong last year, when Father Hilarius came and he said, "Oh, we will need some help for RCE." And I thought, "Oh, good God, what can we do now?" We just had worked hard to build the school in Muralong. You know, it was a huge effort.